Ublaya pi baro ki bapet ya ka Good News TV, mari pedang semubhai pi sasisien syakani program, ha ka bangi yo banwan lam syapi ya ka kubor na ka ketien ke jong blay. Ha ka ni ka por, ngidap da ka jingkemen bidam ning ka bangi, iten pesan ES majau, iban na ka balang presbyterian laban, iban sam ya ka kubor na ka ketien ke jong blay. Ublay un kuya pi. Ka jingku blay ya pi baro ha ka kerteng ka jong Jesu Christ bau trai jongi. Ha ka ni ka janmit ya pi baro ki balak ban pet ya ka ni ka program. Bat ha ka ni ka janmit ngidan ban pusan bat ban sengap ya ka ketin ka jong ublay. Bat ka dan ka kubor ka bapala bat ka ba ai jingkermen yang abat ya pi. Bat ka ni ka subject la ni ka benta jong ka ni ka janmit ka long kumno bangin yo pat ya ka jingkermen bat bangin ai ya ka jingkermen lem shakiway. Ha ka jingya lenti ki jongi kum ki brio ngi don ki jingi shem ki baper. Bat ka way ni kita ki jingi shem ka long ba ka jingya lenti jong ki brio ha kini ki sngi ka kta ya ka jingmut je perkhat jong ki brio. Bat ka kelalong ba ki brio ki babun ki don hapdeng jong ka jingdo jingkermen. Bat kumta shenung in pai ha bangi don hapdeng ka jingdo jingkermen. Ha ka way ka jingjia dan katu kan ni benai menta ka don ka way ka jingjia ha ka hospital ha ka baula don uwe ubriu bashitam. Bat kata ka jing shitam ka jong itai bahaying kala penlong ba ki doktor kila keren ka jingdu jingkermen na ka benta ka ni ka long yeng. Ba loong ba u doktor ha ba khaddu u loong yikini ki kintin. Ba ka kies ka jong i bahaying jong fi kala long ka bam dan jingkermen syu. Kat kum ki kot, kat kum ke kot ke banging i puli. Kakat jongi kalakut kesla. Pat pisau tu ka bamut ayu kata. Uta ubriu habu sengap ya kata ke kubor. Rela pen pai syo u ya kani ke jingmut. Bat ula pen pai ketien kala bat ula ong kini ke kintien. Doktor ke kot jong pi kalakut sla. Namar kata ngan pai nak syaka weipat ke kot. Ke kot ke bangi ong ke kot ke jingim. Bat ngan pet nang ta ngan sengap nang ta ayu ka ong na ka benta jongi kom ka yeng para banget beit ngidan hakani ka perthai ka ba ka jingdo jingkermen ka sar haki long yeng long sem haki ni sngi shanong in pai haki ni sngi bat kom ki banget lapen kan mau yengi ya ka jing shisha ba ka ni ka ktin ka jong ublay ka de ka ktin jong ka jingkermen bat namar kata ka daw ka mat jing perkhat haki ni ka janmit ka long na ka benta jonga ba jong pi haga jing ya lenti jongi larangi dan haga jing sngodu jingkermen para banget beit ka khubor na ka tin ka jong ublay ka bang kwa ban pensyong nong rim haga ni ka janmit kalong na ka kitab jong karut kani ka di ka khubor ka ba ka tin ka jong ublay ka yathu yengi syapang ka por ka ba kani ka kitab la tho kini ki kintien ki ong kumni ha ka kitab ki nong bisyar ka lenong ka ba a puwei ka khot ka ba arfusan ka ong kumni ha kita ki sngi om judan sim ha Israel uwe baro ulale kat bau ibet hi kani ka por ka baka jat ben riu Israel ka ya ka por ka badum tam ha ka jingya lenti jongka bala yathu yengi ba ha kata ka por om dan sim bat ki briu ki le kat ka ba ibet hi hato kata kamlong ka jing shisha kini ki por ka jing shisha ka long ba uwe pa uwe briu ule kat bau ibet hi bala yathu yengi syapang kani ka jing jia ba kumno ki briu ki im ha kata ka por kumba lai hajar snem men shua ba namar kata ka daw ha kani ka janmiat nga kwa ban bu kat tu kat ni ki mat jing perkhat na kamta jonga ba jong fi ba ublay un kurku yang abat yo fi kani ka kitab jong ka root kadai ka kitab ka barit ka badantang sautali ki lenang Henry ka keren yengi syapang ka jingkermen ka bau bleu dan pen i yala ki jong ki briu haba ki pai khamat cheu ka bible ka yathu yengi ba ka baning kong kalong ba ka ni ka khubor ka bami na ka ni ka kitab jong karut ka dei ba ka jingkermen ka don hapdeng jong ka jingdu jingkermen ka bami na ka jingdu jingkermen haba pipuli ya ka ni ka kitab ha ka lenong ka ba ka yathu kumni hapdeng jong kani ka jinglong jingman ublay ulabu ya kani ka kitab ka jing yathu khana ka bakran yengi syapang ka jingkermen ka balaban wan pat hau briu bat khamtam ya kani ka jat benriu kamat ka baningkong ka bangakwa ban bu hang ni ka long ka jingkermen hapdeng jong ka khlam
Kala yathu yangi ba kani ka long ying ka badan ha ka tu ka por ka badan ha ka ta ka shinong ba khot Bethlehem ka ba ka jingmot jong ka tien Bethlehem ka mot ka ying jong ka jing pin mi kpu Henry hap deng jong kata ka jaka ka ba kikisa don kani ka long ying bat kani ka long ying ka don hangni hapo Bethlehem ka ying ka jong uta ubriu ba ka Bible ka ong ka kerteng jong u ka long u Elimelech ubadon ka lok jong u ka ba ka kerteng ka Naomi bat ubadon ki khun ru arngut bat kini ki brio hakata ka jingdon jong ki hakata ka shinong hapo Bethlehem Juda haba kila shem ya ka klam kila ya rai bakin mi no na la ka jong ka shinong kata kate ka khubor ka ba yatu yingi haba ka don ka klam kini ka ying ka kwa ban pet no para ba yi jonga ka Bible ka yatu yingi ba Elimelech ka kerteng Elimelech kamot ublay ulong usim kata kate ka jingmot jong ka kerteng Elimelech Bat ka Bible ka yatu siya yangi bahaba ublay umlong sim syu ha ka jing im jong uni ubriu uba ka kerteng jong ukit ya kata ka kerteng usim henry haba ublay umlong sim syu ha ka jing im jong ula yalam no ya ka ying jong na ka ri ka bapahu na kata ka ri ka badon ka jing mikpu ban yalam syu kata ka ri mowa ban wat ya ka jing don kam henry para bi jong ala yatu yangi haba kilale syu kata ka ri mowa Kila perkhat bagi ki nang bah. Dai la yatu yang iba kam simlong kumta. Kila syong ha kata kari kum ba shipos nem. Bat ha pedeng jong kata ka shipos nem la yatu yang i bakadan ka jingjia ka basngausi ka wei hedin ka wei pat. Ka Bible ka ong arngut na ki khun ki jong uni u Elimelech uta umalon bat ushailan kita kila khlat no. Balaong ba om tang kata Henry uniu Elimelech lu ula klat no hakata ka baudap ka ong ka Bible shipos nem. Tena mar kata hakpo kini shipos nem. Kalok ka jong ul Elimelech ka ba kerteng ki jong ka Naomi. Ka jingbut jong ka tin Naomi ka mot ka ba kemen. Henry ka ba sngosi kalong ba kani ka briu kala sa marway tangbat ki persa kurim jong ka Ruth bat ka Orpa. Para ba jonga nga kwa ban ong ba hakani ke jing ya lenti ke jonga ba jong pi kumno ngilong para ba haga jing im ke jongi kaya thu yangi ba hapdeng jong ka jing ye shem ke jonga ba jong pi lesi pi shong mentah ying pi dan haka kamera ba pi pet ye kani ka program dan hapdeng jong pi dan haka jing tia dan hapdeng jong pi dan hapdeng ke jing ba pi shong marway ba pi perkhat hatu dang don jing kermen ne em yanga namar ba ka don kani ke jing haka jing im jonga kala bande ke jing haka jing ya dei ying chi sem kala bande ke jing haka jing ya dei shi kon chikti kala bande ke jing im ba shimet ru ke jing yele ke jong pi bat kani ka Bible ka yatu ingi haba ka wan ka klam ubri upersyang ban pet na kita ke jing kata ka dei ka balong do ka balong snam hangi haba ngi shem ke jing ngi kwa bangin pet na ke jing Henry ka ba phala kalong bakani ka khubor ka yatu ingi bakam simkut kumta Namar kamat kabaar ka yatu yangi bakan ni ka khubor kabaar kalong bakan ni ka khubor jong kani ka kitab ka yatu yangi bakan ni ka Naomi kala shem ya ka jingkermen na ublay sngap ka Bible ka yatu yangi kumno hagalenong ka baningkong ka khot ka ba arpo bat arpo way kate kala ong haki wat khot shu yang akan Naomi khot yang akan maraken naba ubadan bor baro ulale thang yanga ngala let mi no dakabadap ti utrai ulawan lam yanga na syakaying kabasuda balai pi khot pat yanga kan Naomi haba utrai ulap saki persya yanga bat ba ubadan bor baro ula penjinjar yanga kani kadai karukam perkhat jong ki briu ki jong ublay haba ki ya lang ba jong ka jinjinjar ki perkhat ba ublay ula le shiliang ublay ula ino ublay ula le persya bat ublay namar kata kada syem perkhat syu yaki Henry para bi jonga kata ka jingmot kadan hakani ka Naomi Henry ka basngau ka ong ka ktin ka jong utrai ba kan ni ka jinglong jong ka ni ka Naomi kadan hakata ka klam Henry kala shem ya ka jingkermen na ublay namar bala yathu ingi hagalenong ka baningkong ka dekhot ka benriu ka ong naba kala yo sngo hari Moab ba utrai ulawan lagi briu da ka ba ula ai kpu yaki kumta kala mi no na kata ka jaka haka bakaladan para bangit bayi
ki para baya ngap ya kani ka khubor ha ka jing ya lenti ke jong nga ba jong pi ki jing jo jing kermen ki la ban wan ki jing jia ki ba pher ki la ban wan ke jing im jong nga ba jong pi hendai kan ni ka jan miet ni don ban pen sngew ya kani ka khubor bar ka khubor ka long ba ublei udang wan jingo yang nga ba di pi ling ba jong kani ka program Kumba kalalong ya kan Naomi haba ka dan hapedeng jong kita ka jing tang hapedeng jong ki jing kali jong ka jing im bat kala perkat le si bam dan lachu handai ka Bible ka yatu yengi bade hangta kala yo sngew ba utrai ula wan I ya laki jong ki brew para banget ki ba it ki para ba pet lang kani ka janmit ka ba utrai uwan ban I ya pi uwan ban I yengi uwan ban I ya ka jai benriu uwan ban I ya ka pertai bat ka Bible ka ong yengi how Lucas ka lenong ka bakat kendai ka dekat ka bishipo ka ong komni daba ukon ubriu ulawan ya ka banwat bat ya ka ban penim ya ka balajano o kalong ka basngaw it ban yatu ya kani ka khubor ka baba namar ka khubor ka baba kalong ba ublay udang wan banwat na kabanta jonga bat jongpi ka jingsi sha kalong ba ublay lengbo Jesus Christ ba utrai ula wan siya kani ka pertai banwat ban penim ya ki balajano para bayi jonga haga jingya lenti ki jonga ba jongpi ngila ngila hap ngila shem ki jingjia ki ba ka per lau ka jong jing shem henry ka khobor ka ba kalong ba ublay lengba Jesus Christ ui yang abad yopi kani ka khobor ka ba ukwa ya ka ban kener shapi lengba jong kani ka jing pen I ba lengba kani ka jing pen sawa bat kalong ka khobor ka ba mi na ka donut ka jong ublay para bayi jonga kani kalong ka jing shisha ba ka jing kermen kawan na ublay kata ka mat ka baar kabalay kalong ba ka jing kermen kalaban wan bat haba kawan ngilaban ay pat shakiwe para bayi jonga laong ba kani ka Naomi anda haba kalayo sngaw ya kata ka kubor haba kalayo sngaw ba kadan ka jing ay ka jing mi jong ka jing roy jong ukaw hakari ka jong ka kalayo sngaw ya kata kalayeng joy para bayi ke jingya lenti jonga ba jong pi habang idan apren ke jingya lenti ka ba habang iyo sngaw ya ko kubor ka ba bangi le kumno kana umite kala yang judge bat kala let pai shala ka jong ka jaka para bayi hagani ka janmiet utrai ukwa ban khot yang ngabad yopi bangin wan pai pat sia ublay bangin wan pai pat chau tenrai jong ka jing penlong shau tau bala I yang ngabad yopi ka Bible ka yatu yangi ba ublay ubla I yang ngabad yopi udang khot yang ngabad yopi baru ong wan pi hanga pi ke bat tat bat ke bakia jingkit baru khot yang ngabad yopi hadu kani ka janmiet baru yai khot yopi la da pi dan hapren ka jingpang hapren ki jingpang ki ba pi ong la khut lat ka jing im jong pi dan hapren ki jing ki jing syate ki syakum bat pi ong ngam la la chu handa ka khubor ka dena ka benta jong pi bat jong alese bangin yo I bakadan ka khubor jong ka jing pelan bat ka ka bajia kalong baka ni ka khubor ka boblay kwa ban pen sngaw ya pi kalong ba pin yeng na ka to ka jaka ka jong pi bat ban wan show try kabalay kani ka khubor ka yathu yangi ba habangi don ka jing kermen ngila ban ai jing kermen lem shekiwe para bayi jonga ka rut laong ka pesakurim jong ka Naomi kala yele phai lang bat ka Naomi ban le phai sya kata kari syapo Bethlehem Handai ka jing shisha kalong bakan ni ka rut kaldan ka dano jongka bakan wat bakan boat ya uni ublay uba imbat uba shisha barha kata ka jing boat jongka ya ublay jongka Naomi kala shem ya ka jing bah ka jong ublay para bayi jonga kani ka Bible ka yatu ingi ka rut ndah bakala poi sya kata ka ri syang jong kita ki kon Israel kala dan hangta kala long ka briu ka bastat kala let ban kamai kala let ya ka ban lum ya kita ki sok kau bat ban long ka jing kerku ya ka Naomi handai om tang kata ka Bible ka yatu yangi kala poi sya ka jing ya dei bat uta Boas kenjakur jong ka Naomi bat kala don ka jing ya syong kurim hapedeng jong kini ar ka Bible ka yatu yangi hakash kitab kirgirut kalenong ka basaw ka dokhat ka baat puway ka ong bat Boas ulapen kayo Obed bat Obed ulapen kayo Jesse bat Jesse ulapen kayo David para bayi jonga ka khubor ka bahakan ni ka janmiet kalong ba ublay uong ngakwa ban yatu yupi ba kadang don ka jingkermen ya ka jing im jong abat jong pi bat kata ka jingkermen kan mi dai habang yuan pai show blay
Bad om tang kata, Henry laong baling ba jong kani ka jing ka kubor, ka yatu yangi balakha ya usim David. Pikan mau hakapor ba kadekhat kaba lenong kaba arpu way kadekhat kaba arpu san jong kinong bishar. Ka ong ki kini ki kintien namar om don sim ki briu ki lekat kaba monhi. Para bayi jonga kalong ka jing sisya bangi brio hakini kisngi kile kat ka bakimon handai ka ka ban pen pai ka donut ka jonga ba jongpi kalong bangin penti kana ba udan usim haka jing im jonga ba jongpi bangin penti kana ba ublay ulong sim haka yin ka sem jonga ba jongpi bar haba ublay ulong sim sa jisin haka jing im ka jongpi ba jonga ublay ulong sim haka yin ka sem jonga ba jongpi lada ublay ulong sim haka riba ka jait ban riu ka jongi ngin yo I para bait ya ka jingkermen bakala ya ka banpur pat siya ka pateng ka banwan kum bakalong bakarut bat ubawas kila penmi ya kapateng kaban penmi ikisim kaban penmi para bait chonga yaw nong yalam bakrau David o ka Bible ka kwa ban yatu ban penyar ya kani ka jingmut ban ong hangapi baka pateng ka ban sawan kan long ka pateng ka ban don ka jingkermen day na mar bahaba mapi bat mga ngilajit para bait chonga ya kalinti ban wan pa show blay bat habang wan pa show blay kadaan ka jingkermen kaban wan pat hagaway kasin ngalalay sa hospital bara ba siyang hangta hospital haka jing sengodu jingkermen kita kibaya tiak ker lang hangta kilay pech bat kilay yo iya ka kis kaba ibam dan jingkermen syu way na pedeng jong kita ulay yatu ulay ong yanga uong ka kis jong pi kala long tikum ka jong ipersa jonga hagapor ba ipang ilatia pang shisnem klemtip brio idan haga coma stage but namar ba imtip brio shu ki doktor ki ong ngin pensa ya pi satang katu kanis ngi hapo hospital hapo ICU bat pinra no chiying itai kimi ila yam show blay badi ong ablay la dakade ka mon jong me ba men shim no ye to shim no ye mentala shisnem kabil kala poy de ki paulak but om tang kata Henry ila duai bay ong lada medey ban pen im ya to pen im ublay ubalong ka jingkermen ya kata ka ying laong batang hadin shitayo itai kena ila kitip rio narta ICU bat menta ila don ban tre ka kamjong habang ngalayo sngaw ya kata ka kubor kala ai jingkermen pat ya ka ying ka sem jongi bangintip bangidon ublay pleng uba ka jingkermen kadi ka jingkermen habang nilayo jingkermen ngila ban ai jingkermen lem ya giwe uta ubri ula ban yatu yang ya ka jingkermen namar ulamat ka jing im jong u para bangit bayin ki para basngap ya kani ka kubor let's see pila bandai ki briu ki balamat ya ka jingdo jingkermen henry pila yo jingkermen haladi hatu pila yatu lemmo shikiwe ya ka jingkermen ka ba ublay u ai pi dan na preng jong pi ublay la palat ya pi na ki jing te jing kom dan na preng jong pi pila light na ki jing ki shat the lap jong ki bor jing dum dan na preng jong pi pila light na ki jing pang ki jing crow henry ka por ka ba ma pi pin yatu lem shikiwe kadika por ka bapin yatu lem bangidan ublay ubala banaa jingkermen pan pi ublay ukwa ban yatu ya kanika kubor omtang ya kanika long ying henry ya ka jat banriu Israel bat kumbang ong na basdang ka jat banriu Israel ka ya ka por ka wayne ki por ki badum tam haka history jongka henry kumno ka ta ka jingkermen kalawan kawan ng bajong kanika long ying kawan ling bajong kanika briu ka bastad ka bajit ka baong ngating ngan let pai sia ublay dakalong kumno lada ulapan ketang yanga la ulale ben yanga ngan let pai sia ublay habat habakala let pai ka shempleng bakala bana jingkermen omtang ya kata ka ying ka bakakadon henry kala bana jingkermen omtang ya ka jat benriu henry kala long ka jingkermen yang ngabat ya pi namar ningba u Jesus Christ u usim kisim utrai kitrai ngidon ka jingkermen bangin ra sya ka pertai ba u Jesus ulong ubala ban yang ngabat ya pi ka jubab ya ki jing ba ki jing ele ka jing im jong ngabat jong fi para bangit bayi
Ngas ngoit bangalak ban yang hang ni tang sipor ban yatu ipi. Baka don ka jing kermen na kamenta ka jing im ka jong fi. But let's see pi ong kum no chapang ka balaway. Don hakini kisngi ka jing long samla ngi ong kum no chapang ka laway. Ngi ong im tip ngi yok kam shoot ne em. Tip ka laway ka ba kum no ka long. Handai ngan yatu ipi lada pi nang ban bu ning kong ya ublay. Ba ublay unlong usim. Para bayi changa pin yo i ba umdan ka bamla bat ublay. O elemelek ka kerteng chong u kalong u ble ulong usim. Henry ulaweng no ya kata ka sulong tang nasla ka kerteng ada ka basyapo ka jong u ble shimlong sim. Henry ka Naomi bat karut kis ngau tu ya kata bat kilawan pa sya ble kilalong ka jingkermen yaki. Para baij kani ka kubor ngalasyim na ka kitab chong karut. Kablaja kumba lahjar sanspas nemi kadang keren haduk mentah mene. Kajing im kajong pi kan keren ya kipateng ki ban sawan. Pian long kajing kermen ya kapateng ki ban sawan. Lakhot ya ka om ka kitab jong ka Naomi. Lakhot ya ka kerteng ka kitab karut. Bat ngapusan haladi balai ki ai ya ka kerteng ka kitab jong karut. Kadau bakongsan ka bangawan ha kajing perkat jong akalong. Badeleng ba jong karut ba utrai Jesus Christ. Uyo ya kajing long briu jong o. Ka Bible ka yatu yang ngilar pipuli haga gospel Matius balahir pateng ujisu leng bajong kani ka briu karut. Para bayi jonga karut kadai tangkan menongway. Kamdei kata kabana ke jatjiu. Henry ublay ula ibit ban khot yaka habakala jit yaka ban nget hauni ublay. Let's see dana pedeng jong pi ki bapet hakani ka por pim pat tip ya ujisu. Let's see pidang long nongway na ka jinget ka jong utrai. Henry kata compare lada pi ngau tu ba ublay ulong ke jingkermen bat udang kot ya pi kene ke janmiet piru pila banwan pila ban long bindan bintalang hagar ke jingkerku ba pin yo mat ya ke jingkerku ke jong ublay bat om tang kata Henry ba pila ban ai jingkermen lem ya ke pateng ke banwan ni pet ya ke jait ban riu ke jongi ke jingja ba per besau dong hatu dan jingkermen. Oh, dan jingkermen. Namar hakani ka ktin ka jong utrai. Ublay ulong ka jingkermen. Ka Bible ka yatu ingi ha ka beningkong ka chiti ki Kolosai ka lenong ka beningkong ka dekot ka baat pinyo. Ka ong ukris hapi ka jingkermen ka buram. Ngisngu ya ublay ba u Jesus Christ ulong para bai jonga ka jingkermen jonga ba jongpi. Haswa bangan penkut ya kani ka benta hakani ka janmit. Ngakwa ban pen kan mau yang ingi sasisin leng bajong kani ka benta ka bangi keren hagani ka janmit dan lai tali ki mat ki badan kam ka bangi ngidan ban yo i leng bajong kani ka jingi keren hagani ka janmit ba ka baning kong kalong ba ka jingkermen ka sedang na ublay dan na pedeng jonga bat pi ngilawat ya ka jingkermen ha ki jing sngoba ha ka spa ha ka jing nang jing start kita kilong ki badai ki babha Henry kan ni ka ktin ka jong ublay ka kitab jing im ka yatu ingi ba ka jingkermen ka don how blay bat ublay ai ka luit ya ka jingkermen ka baar ka ni ka jingkermen kamday ka jing sngow lani ka feeling ka jingkermen kamday tambang nga sngow bang dan jingkermen lani ka bang nga kemi lenti lani wishful thinking Henry ka jingkermen ka day ubriu uba ka kerteng jong uday ujisu ulong ka jingkermen. Kabalay, kalong baka jingkermen, kabahabangi yo, ngila bana ay lem chekiway. Ka jingkermen, kalong, kabayabit. Para bayi jonga, ublay unkar ku yupi, hagani gamit. Unkar ku iki long ying long sem jong pi. Unkar ku sa shisin ya kani ka jat benriu bayit ka jongi ka ba ublay ulasay karpang. Baka long ka jat benriu, kaban pen ilem ka jingkermen chekiway. Kibamdan jingkermen, ngini duway. Blay bok pa jongi bahabeneng ngidap da kejing sngungu ya me bahagan ka janmit ngidan ban pusan na kaktin ka jong me ko kenrat haba pa ba i jonga ngi puli na kaktin jong me dan shibun ki baba ki ba me dan ban keren yengi bat ngi sngungu ya me bahagan ka pertei go pa habam dan sim ko kenrat ki briu ki la ban lekat ka baki ki iben henreng ngi ai ngu bakan ka long ying ka badan hagan ka kaktin jong me kala jit sa shisin ba me men long sim haga jing im ka jongka try hagan ka janmit nglepen sngaw ya ka kubor ba men isnai pat ya kita baro bat yangi ki ba pet bat ki ba yo sngaw bangin la atrai ban pediang ya ka jing shisha jong ka kaktin
Bama me melong utenra jang ka jingkermen ko kenra. Bangila ban wan pat syame namar kapor kalong menta baga jingkermen kan sedang biang. Hapadeng jong ka jingyam kan sedang ka jingim. Hapadeng jong ka jing keduk jingkermen kan sedang pat ka jingkermen. Bat kumba mela peni yang ko kenra. Bama me ko tra Jisu melalong ka nuksa ka babatam. Bahaba mela yap aga ding pena. Mela mi pat aga sngi ka balai. Ban long ka jingkermen om syuk try tang yaki jat benriu jiu and rayu kun benriu jong ka pertai baro ba uno banget hame onom jatsu Pat ngiduai baka ni ka jingkermen ka ba me ai hakini ki ba ngap lang ki bala yo ya ka jingkermen to ai baka nang por ka ni ka jingkermen bangin umi pek try tang ja ka jingdu jingkermen ka ba saudong and rangin pek chame u Chris u balong ka jingkermen bat bangin ai jingkermen lem ye ki wei ko kenra bat bangin ra ya ka jingkermen shaki wei pat shaki khon ki kti shaki bahayeng hasem shaki to ki ban saudong ki bala du jingkermen ba kumta ka jingkerku kan wan pat haga jat benriu bat haga pertai ngi aingu ya mena ka benta ka ni ka janmit ngi gerku bat ngi duai ya ka kerteng ka jong me bat ngi pan ya ka jinggerku kerpang ngi gitu ki badan haga ni ka por ki badan ka jingpang ka jing sitam jongki bagu blai ba krau bor baro mela isnei ban pen khia ya ki dana preng jongki ki badan ki jing shate shalkum henda kin yo mat ya ka jing palat ka jong me ki badan hapeng jongki jing du jingkermen ki depressions bat ki babon ki jing yale ki bala kutlat ki ba bor ka jing kita ki kom andai hagan ka janmit nga duai ka jing palat luit ka jong me deng ba ka bor umin sim ba kuit haba ki yang sngur min sim ya ka ktin ka jong me ka buram ka jingu kolong ya me ka kerteng u Jesus Christ ngi duai amen